jingot jingnam ki pat ba na ki babon tli ki snong ki badon hasilan ter ka surok na mau sahau senong steng bat ki wei pat ki snong hakate ka than ka ba ha hasela constituency kala penlong ya ka hinyo trap National Youth Front HNYF Sora River Circle haka arpun re tere nai lor arja arpusa ban jurep ikate ka surok ka bala long kumbayat ka photwa bat syam jing e hadu kata wat ban lej ban wan ki kali hakadi kijing jurep lai don lang ru dau sirdar ka snong nong steng uba S Kharchandi ki nong elam snong bat ki riurang ba ki dekhot ke HNYF Sora River Circle bakan top yo ba kitbok lang nyota u president uba arang dajit Don Shiu General Secretary lam ki wei pan Usirdar ka snong nong steng oleh tu baya kene ka surok lasna pedang kisnam arajar khat we du arajar khat ar bat kala julor no na jing tua khandau haus nam arajar khat lai bat kala susa kumbalong hadu menta ulaong bagajing sosat na jing long jingman basniu ka surok kala kata ekalet kawan ginong song snong khamtam ki bapang basitam dak bapen pa babun sin ule bot dia ni kene kam bat katanat PWD penban kam syam la poi shei ru ula kentui ka sarkar jala wat yo menteri ka sala uba balajet ku parsen ram ban sim khia bat ban sngosen e yakisnong hakate ka than na pen itu soal ade bang ade usoda nong steng ti kane ka tem ka de ka baar ka banengkong kalong haus nem arhaja pra alalong ku usoda rapo nong steng telas dang ya kane ka surok nong steng nadu arajar khatwai khatar bat hadin sisnem kani ka surok kalatuano te dei na kani ka dau ba kani ka surok kani nong steng kalong ajing du ka bakrao khamtam ya ki pai ba nong syok snong ki badon hapo jong kani ka them riwar khamtam hakapang ka sitom khamtam hakini ki por kini snem ki balale nyok menta hadu nu snem arhajar arfoksao empat yo ya kasurok di dai nagani gadau nagali yang jonga kumusodar ngalabudin ya kani mentah wat hadu MLA ru hadu ka office jong ka pludi ru de ngala persyang kat bala ban pensted ya kani kasurok namar kasurok kadai ka bulum jongi unong yang senong apo jong kariwar de kumjuru hakaju kapor na karpat ya ka office jong ka yudi bat kumjuru ya ka sarkar ba kini simkhia ban yarap khamkloi na ka banta ban punpoi ya ka surok nang ba ajumatoy bat kumjuru na ka banta ka yap ka im ka pang ka sitom hamtam hakijaka ki bajangan surok teng dang ya yang thi ha duang ni ladang ikit da ka jikit kan poi kumbaar kan ta siteng tila da ubri upang usitom ula ban yap no tang ha siteng tiru tidai na kan ga daw nga karpat ya ka sarkar bat kunjuru yo MLA badan burom bat ya ka piwiru ka badai kan khumi nang pai na ka banta jong kan ka surok ti kin sobha ya ka bakin sengau sunai sengau lem na ka bata jong ni ki badon them jong ka ruwan teng nang bang yo ya kata kasurok ka babit babiang kalian jongi ngi kentu jor ya ka sarkar barkan kham sim khiano kanang baki pai ba ladak yo no da ka surok ka ba bam ha ka kasurok ka ba ka long ka jingmen to sibun ya ka than barok ka wei te nakaliang jongi ka sangwung ni ketpat don boram ya minister jong pludi ba prostun teng song wala do don hapeng ka jingpang system nakaliang jongi ka sangi ket bok ket weng ba bleu un aino kamet ka baschai baklan khnang ba ula ban semti no ya ka kam ka ba pai ba ula ban set ya ukum nong mi thman te nakaliang ka sang jongi ni kentu ya ka sarkar bat kham tam ya ka di offshore jong ka pludi jong ka sora division ba kin yale sitom la kuno no ba kami ka surok ru kan long ka ba bhano hati for kisni ki ban sowan enak liang jungi SMIF Sora River Circle ngiwan benjurip ikni ka surok mongsteng ka surok mosai ho put mongsteng habang i menta kani surok la ijat ta thai tang ban ya kali rum i longshu te haji sha kani surok kala kabadan yak 1 kilometer no ka tua ba hang theo rom te yak ni surok la shu i be kum ni ndam bamaramat dan isu te nakaliang jungi mentang ikat pa di sarkar
Kenapa kena pekdam ya kenika surok kenapa yo ya kali yang mentahi kini beranong steng nakut nongrim tak siap bahi tak kamer wad usiap umauria kirot hakpang stom ro pada dan ko Jepang stom kihapan ba tak kamer do nang thi bahaban niat kejat adu arkanta Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai diat bat ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.